Shitom lengba Jingiakob tru kowe ya kamariang blai shibon yupi bara. The Tourism Management Committee, jong Dorbar Shnong Tyrna Elaka, janmiet si Palei, pynhap pyrda jingrakhe Living Roots Festival, kaba arsngi, pynlong madan phutbol Tyrna. Katei tamasa jingkieng ladon bon ki prokram kynthup naduh jingpyni riam tynrai, tiar tynrai, jingdie jingbam tynrai kitei sngi. Kapor janmiet pan kaladon sa rynsan iakob Thei Bhabriew kaba nongshim benta lawan lengki benta jong Shella kata naduh maumlu dar shadu Mustoh Shella pat kishnong pamarjan yakanam naduh hakani Jingiakob layo bankur samla Stephanie Dakar na Mustoh pat samla Queenie Linda Karpuri yakakedan baar pat yakakedan kabalai pan layo samla Rofikas imli la pynhap pyrda gani lumpung de MDC jong nongshim Congress Karpuri na lor kiwe